Kato Khasi mata te. Jan jar palat. Kato di jingdie ruh. Ba sngewbha, ba sngewbha. Lait ma ngi para dokhar te long. Biang beit. Bariw ne em kata dukan. Oh, don bariw. Eh, mama. Oi, mama. Peit. Ma nga la sim kane, la slem kane bulb. Mynta la sniew, la thulia. Ma nga pon me kato teng teng lip, kato teng teng me. Kato le samla pon ban ma nga te long zon zar kein. Eh, mama, ma phi long ai noh kato kawei kawei. Kata te jynjar phi. To se mama, to se mama, son elen, son elen mama. Sim ma nga sim nane te mama, ma nga la sim nane te. Son e so phi ma nga zon zar te, kane le samla simit simit, teng teng khili, teng teng khilap. Ap ngan khot ïa i pa ma. Oh, biang biang, ma ngi koren para rangbah, janai kata. Khot khot ko pa ma phi khot. Pa, wan. Oi. Ba ine mama donkam ïa phi. Ade mama, kumno? Are mama, kumno ma phi long? Ma phi khlaiñ? Oi, nga khlaiñ, nga khlaiñ. Kata? Wei, ma nga wan bojli kane le samla palat simit simit te. Ma nga thiar u khlem long. Ma nga pon me kato khlieh kato khlap te. Son sar te mama. Oh, kumta. Te ba kumta te, thied noh da ba thymmai se mama. Jied noh to ruh. Te? Te ma nga donkam wan sieñ noh ken, bojli noh. Wan bojli noh kane, te ai, lada ai ma phi te long, ma nga sim noh kawei kawei. Ong ban bojli te mama jynjar phi ym ïoh shuh. Kane warranty ruh. Sa tang shiteng miet la kut noh. Kato dang biang. Shibit 12 baje la kut noh kane warranty ruh. Oh no! Hooid, ka warranty lei te tang kano eh. Kato warranty ngi shu ai te tang ban ïa la dih. Hynrei te ym ïoh, ym ïoh re mama, ym ïoh te ym ïoh shisha hi. Eh, sngewthuh se mama, sngewthuh se, ma nga ong sim nane te, ma nga la sim nane. Khlem dei sim na to, khlem dei sim na to, long ma nga sim nane. Oi, ka sngewthuh ba phi thied nangne. Long phi shu shim kabu noh tang ba phi shu thied nangne, ka mut da phi thied khaw ruh ngan hap wan shet ja lem ha ïing jong phi ka mut ta. Eh? Sis, sis, kane Khasi, kane Khasi, koren ruh khlem ïa pei, kane la jop kane. Phi wan sha lak leh khlieh dkhar. Khasi ruh ba don khlieh te mo. Oh.